nak kata-kata ngong epi hagabai dai bikin ang lam seng balang ki KSU ki HYC ki HYF baru hat ki seng balang ngam la banjer ketang lut ngong epi shua jong election mlang ban grand politics mlang ban yang hostage andala dab jadi kinami khaman ki ba jabok ki ba khwan to shimat mi ban ra lama yang shatish secretariat kan men to ya yu ba phin bat ya kata ka kam ka ba phi ya long na lama khaman ban grand ya ka jing sha lese ka dan ka daw ba shalan dat phim la ban tep ngan ong phi ni tep bhai ka daw tamba ngan ong phi ngan grand ham ni yo lese kan kta ya nor ya nu nomor babalai ka telap ka pisa kiriu teman kim ju keren ni ba bakala ka perthai kam ju keren ni ba bakala la ka penhek kan ju penhek ngan ong phi dan ka ei ka ba shalan dat bagi seng bhalang kim la ban keren kirang ba snang kinang kit kam snang ki